KTC TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka scooty jong u Ricky Deme Dkhar, uba shong ba sah ha Demthring, ka la shah tuh ha Nongmynsong Lumheh, na jan ka William Carey University Shillong. Ka dei ka scooty Yamaha Aerox rong ïong, kaba don ïa u registration number ML05Y 7006. Kiba ïohi ïa kane ka scooty kin sngewbha ban phone ha u number 70858950663. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.